no ya kan ka agitation ke jongi ka New Trip Youth Council lani HYC Ramrai Circle hinin kasngi kala penlong ya ke jinglet jurip ya ka CNRD Block Office ha Ramrai hadin bakala yo ya ke jing ujor na ki nong shong shnong halor ka jing bom wan trei ki nong trei kamtam u Block Development Officer ha gani ke jinglet jurip ka jongki ka kinhon kala lap ba wat ka signboard ru kala ja bat ka office ka thli klem nong trei ka HYC ha ka jingkren ka jongka kalau ong balada ka sorkar kamla ban pentrikam ya kani ka office ka bha bakan khang dam no sendon ya ka man pelat ya ki pat ba na ka jingsa umdum Hakapot bawan play ya kani ka block office ukong rat ulah kular ba nusa pentrikam 100% kenang bansuk yaki pat nak senang nrei kebalengo kebangi syam tak kesengi bangi wan hang ne kolong ba wat kinong ter dan ka sanbur ban pensisya bakadai ka office jong kasi anar di blok Ramrai do kamdan ni pha sya ka sarkar ba lada pimla ban pentrikam ne kene ka bha ban sukhang talabek bat pensyai upaj ba bangi mla ban pentrikam kenang baki paj ba kinom sah ka umdum bat kin yo ka jing syai ba lada kimla ban trikam kemut sukhang talan obek kamsu